Ka jingpule na ka kitab u Ezekiel nong yathu lupa kalan nong ka pakhat ar ka khot iway hadu ar utrai ula kren hanga ula ong go khun ubriu phishong hapadeng kibriu kiba haram kidon ki khmat henry kim yo aa kidon kishkor henry kim yo sngo aa namar ba kilong kiba haram ka ktien jong utrai Kasam hinyo pupra gad khot sanpu henriu hadu sanpu pra but henriu puway hadu henriu puar. Penban kila tenju but kila le haram yau Blei bahalor tam but kim shem rakhe ya ki anjong o kila lenden but kila shed kila kum kikpa temen jongki kila thok kum karenti kabasenjam nangta kila penki bitar da ki ying Blei halor lum kila pen ing nur ya u da ki Blei thau ula it ya ka senduk jutang ha ka jinglong brau yala ka burom ha ka kti unong shun ula I no yala ki briu ha ka white lam ula bitar lep yala ka nong kenti ka gospel kat kum u Matthews bukhud kilan nong ka bakhat pra ka khot ar puway hadu lai pusan but kalan nong kapakhat kindai kadkhot iway u Petrus ula wansha u Jesu but ula keli ko kinrod hadu kat no sin u henmen u para jonga unle bomday yanga but nga ngan map yu hadu hinyo sin omday tang hinyo sin la paik tin u Jesu henry hadu hinyo po sin hinyo namar kahima beneng kalong kum usim ubala rai ban shim jingken jendia na ki shakri jung utang shusdang banle kumta lawan yalam shu ya wei ubakit ram na da ki pho hajar tingka omdan lat ban siu ya kadram jung kumta ukin rat jung ula kum pa undim raw yu bat nga bat khun bat baro kat ba udan pandup siu ya karam ushakri ula dem krup hakman ukin rat jung ban ula kirpan ai bor yanga bat ngan siu dep yipi ukin rat ula sngosen yu ula map ya karam bat ula pelat yu uda ubriu utang shumi ula yakendu ya wei nagi para shakri jung ubala kitram yu kindia tingka ula skia yu but ula stang ban khnyot yu siu no yakaba medei ban siu ula ong uda upara shakri ula ngu ula dem yu but ula kirpat ai por se yanga bangan siu dep yipi but patiaw penban ula pha set bendi yu hadu ba unda siu ya karam habaki wei pat ki shakri kila yo yakata kabalaja kila sngosi shibun ban kila let yathu ha ukinrat nadong shadong kumta ukinrat ula khot ya uta ushakri me ushakri bomman ula ong ngala map ya karam jome baro namar ba mela kerpat yanga hato memshem lade ban isen yalaw para shakri kumba ngala le isen yame ukenrod ula inkong kait bat ula pha pensasti yu hadu ba unda studep ya karam baro kumju ukpa jonga uba habneng unle ipi lada mapi baro phim map nadu kado nur yala uhenmen upara enda u Jesu ula dekren ya kile ki a ula mi na Galilia but ula lek phai sha ka thain Judea sha shiliang ka wa Jordan ka gospel jong utrai